Lidikin College Shillong is pleased to inform you that it's now offering admission to male and female students. Yes, you heard it right. Only at the Department of Tourism and Travel Management. For a promising career, join 4 years professional program that is Bachelor of Tourism and Travel Management at Lidikin College Shillong. For more information, call to the given number on the screen or visit the website www.lidikincollege.edu.in. Kumka jingai mensim yau ba Arden Milar basoy moj beri Presiden Jongseng VPP u balongru UMLA de geseng nanong krem constituency ki noilam Jongseng HSPDP nom sning constituency kilelej bana ya gejing kersian ya gejing lumlang jong gipai ba nong kersian geseng VPP halor gejing dawa Jongseng VPP ban penthmai ban penbej ya gba tungkam tungjam hapo gejela hagani gesing gula penlong ya gete gejing sya thangan gebala sedang nudo por 10 baje bat penkut hak por 100 baje homsning kiladon shibun ba akiwi pat kinoilam ki balwan ban ya shimbenta kabalong kum gejing ai mensim ya uba Arden ubala yang hak nong rim ban penkela ya gba tungkam tungjam kabamenta utiu noilam jong ke VPP udang syong sya thangan hanong ba shilong ban penbor ya sarkar ban penthmai bat ban penbej ya ka reservation policy hapo gejela ha bayakan bat ki kilong ba ha kapor election ki ba kila pelut por bun sngi ban penjob yagi bat ban lej mikmat cheng darbar thawan gajela bat onda kila job ru ki ba ki ha ban pelut por bat pelut sngi biang sajesin ban penbor bakin kiran nak banta ka jinghe jong ki ba bat kene gede ka babakla kejongi hangnya nak kalian ke parti HSPDP nyembong bangi day taki dekot nani kita ki nongkit kam jok parti HSPDP hari ni wan hangnya kun dekot jok kecek beriu ban wan ban ai kecek kersian nak beta kane ka senjam hakaba inoyalam jok parti VPP ba Arden Milar bersemoj badi inoyalam barang ba jok ke parti ila sim yak senjam kaba de hakaba ban dawa anak sarkar bagadai ban semai lah ni ban review no ya kene ka reservation policy lah ni kata ka tungkam tungjam hari ko makalong mentahi nakaliang ka sarkar kadang sap man te kumjuru larang ipai hak pada bat kene ka parti HSPDP ke jongiru kaladon hak ta ka mat rekam kata ka manifesto jongka tenrai onda ki apoi hang te kiladon hapo ka ruling lai kim syam la kren kim syam la penmi hak pada bat kene ka isu te kane kalong ba nakaliang jongiru kalong ba umdai ong ba than bangiwan hang ne ban ong ba nginwan no ban yadon ne ban yasno no bat kata ka parti ban bat kata parti VPP harai ngiwan da kata ka chiso khia na kata ka lawai jong ki khun samla kalawai ka pateng jong ki khun ki jongi bat na kenturu namar badon kiba ong na kiwai ki parti kiba ong ba katu kadai ka isu jong ka VPP na beta ban kentiu la ne ban kiu ban create na ka beta ka election kemanuan kamtam ki MDC wat kumjuru ma ya kane ka parti ka jongka dan rega so bonong ba na kalang jongi hingi kren shai ba niwan na ka beta kata ka GOE na ne kata ka jingtemu ba kom da ba ong kiwai harega so bonong ba lada ki dei shisha ki ba so khia na beta kane ka isu de jong kane ka jadul na beta ka jingta ya ki kun samla ji ni hakata ka yo kam ka jam kim dai ban slow kum kata harai gidai ban bu sadin syarut ya kata kecik slow parti gidai ban bu so ya kamat jo kecek beriau kamat harai ki parti ngin bu sadin hoi ngiru hangne long ba kum kita kino yalam jo ke parti HSPDP lese kila ban ong ini ba balai ba fidan benta ban lek ban yasim benta hang ka harai ke jiwan ke jongi hang de kam dai ba ong banyawan ban sim benta kum kata ka VPP ban ong ban ka HSPDP ban ong bangi kersian ya ka VPP harai ngi kersian ya ka isu ka ba kile ngadong ya kita ki wei pat ki ba pendu jikermen lane ki ba khang lane ki ba ben ki ba kentho ya kane ka jingalam jong une unoi ngalam bar ba jong kane ka VPP ki ba ong ba ngasmo ban ong ba ki so ban ong ba kim dai ban sim ya kata ba layalam maki
layalam ka VPP omlong su yang bang Christian namar bagi don hak iwai parti sang percaya harai ngasgo bonong lada yalam menor lada kile ya ka isu ka babiang nak ta ka beriu ngale ngong nak yang kejungi ngale ngong yong balada lese lada kita ki bakren kumta ki bong berkiwai parti ki bong ba yalam katu bomlong ngasgo bonong to yalam no maki lada kan yalam ke parti kongres lada kan yalam ke parti NPP kumbong babaro mata ki ong ngasayong lada on yalam no ubah presiden ro ya kene ka isu ni kloi pan ong pan but pan Christian nak ta kene ki isu ka badai nak beta ka tau ba jog jak beliau de nak kerpat ya lese kumbolong menta ki babun ha ki bam song ladon lang hang ne ki ba ki bam song lawan lang hang ne ki babun ki ba aji Christian hari ngai kentu ya ki bayo lese ki nang don kata jing smo leran lane kata jing smo arjatin jing smo salia bar kinwan bar Christian hari ki don bar Christian na ying tengah smo bodong ba lengba kane ka media kaba kimpet kin yosyo kin mo ngakentu ba kim dai ban slow lada kisyo ba sisa ba kita nak kota ke beriu kemudian bala pan penbor henry kinwan banyak Christian nak kota kan ya ka ba jongka jat penriu hi kejongi dengan kentu ro kumju nak kota kineki MLA kejongi ki bala job ho nak parti HSPDP ki don tang argut ki ba job harai kila don nak sarkar harai tang nak dau ba kila don nak liang ka sarkar kim long shu ban kren nak kota ka dau ba ka isu jak beriu namar ba ki peng ya ka suki tengah semua ban ban kentu ya ki ba ki dai ban kren ken kumbai kamat bagi labu ha shua juk election ya kini kimat ba kan keren nak beta pai ba nak beta kecing juk pai ba wat kunjur kiong ba nak beta kan ka resolution polisi kadai ka ba khamat te kata kadai ka ba ngakwa ban kentu yaki ba ko kini kinong mi khamat kini ki MLA jongi ki bala job nak parti ki jongi kin keren ken ya kan ka isu kata he kadai ka ba nga ngashkwa ban keren dai ba ong bangi don kano ka ba ong ba ya oleh se nak ni ka parti ke jongi niladon no ban wan no ban Christian ya ka ni ka VPP kata kam dei dengan kentu baki wai bar kisah percaya ki bawan ya oleh se ki ong bangi don bangi wan hang ne ban Christian no ban ya don no bat ka VPP harai lada pinong bi onda nak beta ka ni ka isu lada fi ong ban fi Christian ne fi Christian fi tab ka VPP ru kata kam dei bangi wan ne ban ong ban ya penbor ban ong ban Christian no lade ban wan ban but no ya kata parti VPP kita kata hi nak liang ke jongi shua ke election kini ki kandidat kila pha la panmi ki paiba la penlut ya kapor kasngi bar hadin bala job ki election balai ki dang penlut biang ya kapor jong paiba ba hap pan wan man sha tangan lang hang ni na mata pandawa ya ka hok namar ngi la jet ya ki bakin syong sekretariat na kadau bakin kren ya ka ka shon jong unong syong snong jong kari ba jai ban riu kam dei ka ba upai ba uhap ban lei ban pen ang biang yaki ban pen kran biang yaki kan kani ka dei ka ba bakla ban kani ka dei ka message ka ba clear ko nong yalam ki pai ba gila jit yapi ba la penjob yapi la penjob don buram pila syong sekretariat kadi ka kamram jong pi ba pin kran ya ka jing jong nong syong snong jong ka jala hi borok kawei ngiwan hang ni dei bangi persya ya ki prolog karo ki jongi ngidon ki prolog karo ki badai si sistem ki jongi ngim yele persya ai ngim don ai kata ka bangi nong ba ngile persya ya ki henrei daga jing ya snguthu jingmut namar kum melong menta ngimla syu ban ya phai syaka sanpu snem ka balalej kadai bangi dei ban pe nangni syakman ngaken tu ya kini kinong syong hangte po sekretariat baro sngoba wat nom tieng kerennya kecing sisa kenang bakal lawai ke patang ki bansawan ki kun ki kti ki persa ki para kinom keren kenyum yapi kinom wan ban kerdam yapi hadin mapila ya halum jingdap kin sa ay yapi kanam ka burom lada pikiran ya kani ka isu ka bawanra ya ka jing mentoy bat ka jing don kam jong ka jela kinong syong snong hiborok kuwei dei tang ita nga kentu yakini kinong mi khaman bagi dia ban keren no nang ni syakman bagi dia ban support ya kan ka jingiat lenti jong kini ki members jong ka VPP baro naman nga ai khublei lu i ba adal bat nong room ngai i ha ka last assembly ka baladap ikran marwai ndai baro pi yar khiben yi ndai kawan ra ya jing ya ki khun ki kti ki jongi pan manoban keren ya kan menta lada mapi pim ya keren ini la ai la pen kup ka bor ya pi mapin don kata ka bor mapin la ban ya keren nang menta ka ka shon jong kinong syong synong lada mapi pim keren katika sekretariat
wan no ma pi sini spok caka jung pai ba kin syong has ketriat kala ban long katakan nom long hendrai lapun kupor ki pai ba ipi ba pin syong hang to ngin nom yakran na kano ka parti ni wanang ne ni sngokia ya kalawe ki khon samla ki jongi ki badon hap hala ki jongi ki school ki ba fair shai kin le ngin hap pai ya kata shai kin le kini ki khon ki jongi ki ban le pule ban pendap ki degree ba fair nga ya wer nga kentu ang ka sentur ke jongpi ya ka cing sisa wan nom le ran bleshbun